ka 8 Southwest Kasil district level inter-school athletic meet aja RR kabla stanga ka khatway trik ujamang hasai snat maulungwir kala poishe ka bukut no ha ka khatlai trik ujamang aja RR ha ka baga nativity high secondary school mokrwan kala long ka ladu nap dengki khenlaitli ki school kelwan ban shimmenta bat khurru iki arfoitli ki tak maksiar khat artli ki tak marupa bat shifautli ki tak maranong Hakani ke singi penkot lawan man penah perda dau ba karne sosyang MDC jong ka mau kerwat constituency kum ukongsan haringkat ke jingadon lang jong uba SC lalu additional deputy commissioner ke Southwest Kasil district kum usembut kongsan balai don lang ru uba e warba BADO jong ka mau kerwat CNRD block lembat ke jingadon lang kinohikai jong ki khendait li ki school UDSO ba damang sengkon bat kiwe pat Hakani ke singi la samru ya ki khusnam sheke nongi le kai ki batibin kita ki long hakar ta ka bakhat sausnem jong ki shinrang ki long ujopat star kharlung do jong ka marwang kanda Church of God Secondary School but ka latampang lengdo marshallong jong ka Nativity Higher Secondary School jong ki kenthei hagarta ka bakhat rusnem ki long u bajob lang so shang jong ka Nativity Higher Secondary School na kalyang ki shinrang but ka badap hun nongrem jong ka Nativity Higher Secondary School jong ki kenthei nangta hagarta ka bakhat prasnem u bats khemlang thongni rit jong ka Nativity Higher Secondary School na kalyang ki shinrang kat ba ka Ivanisha Kharwanyang jong ka Jakram Presbyterian Higher Secondary School na kalyang ki kenthei Hadin bala pendep ya baro ki benta ukongsan ula ya ka jingpin bana baya ka 8 Southwest Khasi Hills district level inter school athletic meet araja RPR la penkut no menta ka singi ka khatlai trik ujambang araja RPR Apabila exercise ki jangi kamut exercise tak dikejar ki handai ka nyarap ka jabing ka download ada ka jingut perkhat namar ki bri ki penki ka mer ka pha ki jangi lengba ki exercise ki pair idan ki jingut ka bagi yang aktif nangway ka positive thoughts ka bagi yang ka jing shy ka jing start but ka knowledge but ka wisdom ka bagi yang kadai habangi le ka exercise but habangi shimenta ka bukum gini ki sports ki bagan ki school ka jing ka jangi namagata ka jing shimenta jabi ka aiman sim but khamtam ru ki ka office ka range ka sports Kiru ki yok bentayan, habis ini bapiru pishi menta. Kiru ki yok mensin, om dia tak menta, kami hamil di sini di Banangwan. Bangga kurku kerdor rui kita sekolah di Malaysia menta. Begini yang ishi menta shushu. Om tang ke jingpuli, batas sports, kijingkilan met, kina aimin sen yapi, mapindang start shushu, hagi benta baru jauh kajing. Namar pertai di bagi mulai pertai ke competition kadang ke jingi compete ibai ni haban nang habarot yang jong ke jingi inti jingi nimdai ban hun ka itang ka bagidan nai ni ban persangru ban minat mada ke jingi pulai ke jingi ha ka dong ka bentang ka boleh ai ke talent me ka sap nin pendan kam hab ya ka kenang bagila ban kiu irat bat kum ke shnong ka thau kum ka jak benriu minam long ki basadin But leng ba jong pi kum ki kena school ni community ba ka region kan kiyo shi kamat daga jong shi menta jong pi haga ni ko apa wala ailat ini session manyo penolong yang dika closing ceremony ka dika por ani ngai doble wala pli lat bengi pensange uslap air pi baroki na bayado nang ni Banyo banian kat omon Ramadan dekat ke jis a jo kenika beleng ngai ke beli madam chairperson jo kenika function yai edc jungi salalu i DSO bopnia jo kenika sports inter school po jo kenika district ke jungi ngidon ngi irreverend father Benki Fading Kasim Yong Principal juga activity kiwe ki principal ki headmaster ki headmistress jom kani ka do pathang ni jungi ni don hangli ki officers repair ni don hangli ki rilomba ki lokmi ki lompa ki samla ki heb ki baret kerpang ipi ki kena school jom baro ki school balawan ya simata kani ka inter school sports kamalong mentak senam
hakaba semua banai play ball lang ban ngit scam ba kani ka sports ko pi tendu ki ba pilai sementa hamni kalau ka jing tuman ni pi ko khoi ko pedeng ti betot jong kamarian nuingim la man le in mar kamarian kale la ka jong benta dan mar kata wat pedeng gini jing betot jong kamarian nangit ba kalau ka jing job berkalalong ka jing teman na ka benta jong pi baro ki kena school ki be sementa kerpange nasngo banong ba hakum kini kapor ki eke bajia kini kisnam kalau long kejip pendulong sisai ki kun sama jungi ki hep ke berki jungi ke badai kena school ki badai baniwa shibon ki eke ha ka jumpuli ke juki la kalau sports la kilong ginu program ki badai ban le school la nei kanu ka level kemalong mentah kini ke district level ke pelong do DSO ya kini ke sports nilado kini ke Arsenal namar ba kadon kini ke kelam coronavirus ke ba nilayok ma di kije bubun kiliang andre pose kini ke por ke ba pidon nganget skam ba nakaliang jong office o district sports officer jong kini ke district kajungi lalaman pelong por belum kon ngalaman ya kini ke sports kalau long dejek kui ki kun ki hab ki bari ki jungi ki badon na pokok jangan dikadong mathan balingong kumtan marba ka sports komboong is lalu mene ba kayarap na kabanta sibun ke kenma ba pi ki hab ki bari ka sports kamdei tamba pinyo medal kamdei tamba pinong banga ngayo ban job haki inter school hanrei kandei kabanta kabakam konsan susu lada pidi mentip ba ka sarkar ha ka sports policy kladon lupa yaki ki kriteria la ni kita ki ba yapi ki kena ki bawa yel ka sports lada pidi bani sementa po ka district level apo ka state level apo ka national level wat hadu ke international level temar kata ngasumanong ba kamdei ban kota hani piki kena kiap ki baret ka kota nam tajupi lare pidi ban yo ki college ki babah ki babes tamopo kari lane kadong katang jungi kala do lupa tang na kadaw ba pi lala ban lekai ba ki sports de ban yo rung ki college ki babah pilala ban yo banrong ki university ki babah kata kadi ka bang akwa ban yo tu pi but nanget scam wala lada pidawa ya ka hok jong pi pilih banwat admission lane wat ki lan ban wat kam wat jam lada dei ki DSC lada dei po ki directorate level lada dei ki MPSC but IS ru kumju termar katang suban ong ipi sobha trishitom namar wakadan kalat nak mentaju pi hawa rajar khandriu nak khanyo na bakla na kalian kajungi por mangalong vas chaman juga DSC ngila persang meluat ikna jungi ki papa sa kutu pori ka tentas badong badon mono na pedang jukini ki kena ki ba nasional ka district level ha ka state level namar ba nginyo ban ay ka kota na ka bata jungki sports person bat haba kadu ngimla ngilap tang iwi kena kataru kena basa shlong ni lalap idon iwi ba participate haka district level ban ngilale ya kata iwi layo naka sports kota termar kata ba kamde ban kota hande layu i ya kenika ngile race ko ba pidang sudak layu i ka speed layu i ya ka strength ga jopi ya ka bor ka ba pidon na i ba phim dei ban kota hande kare ban teng na ko ka jakas ko pat ban ngets kam ba kenika por ba yo ban penpau yang ada hangni ka deban kenti pi sha kui pat ki level dan mar kata ko ki heb ki baret kan ma ba ka sports kan yarap lu pi na ka bata baki jing sneu ki jing mlen ki ba sneu ka jing jupi ki nom yorung bat ka jing jaito bat ka jing arsap bat ka jing long sneu kam yorung api lada pi smart meni le ka sports
kanu ka kerja sports kanu ka jing kilomet ka bapi sutenat le beja kata ban ngani tu ipi bobon ki kena ki nai ki tenshine ka jing namar kilong brid basmat ki jing le kai sports kani ke bang ka ban pen kenmoi ipi kani ke por te namar kata na khot ngawai ipi nang ni sekhman lada pila dep kani ka inter school kan mau penteng ye kiki bentak di benle hanrei wat klet pat saya ka bentak ba kham konsan kata kedai banlong ba pi de dem minut khui ye kampuli gi jupi namar haba khadu don kam boy sikerdang ke bahe namala da pi yo rude ka kota na ka sports ki don kam bon poi banlong ki officers banlong ki takibreu ki ban don ki office hone ki jaka ki bahe unde ban kotang kum grade 4 pion LDL kum tater namar nganget skam balamba ka jentre men ke jupi ki curriculum ki jupi ki lessons ki jupi ki bade ban pendap kan long nang nes kma boro sisnam haba kot jong snam pin yo ban pas ba ya ki exam jupi kane kam nisho ka juk ban pas tang ban pas kadai kajuk kabab hidai man skor lah kunu nyau pausan persen senek kabab dunatang nyau pausan persen hai ki kampuli ki jupi bat kadai kalau ngabak kongsan tam ha kadai kajuk dan bar kata yebe ye ki kampuli ki jupi ban poi lakum do kumnuru nyau pausan persen senek bat ngek ba da kata kajingla ki jupi kan nang kentu susu ya kajuk ki jupi ngan pun kondo e kadai kajukran kajunga ngadakan ku kondo e pi barok boleh terkenal nak kedaulanti nak tilanti pi ki heb ke baret bak nong ki kun ki bapnai jong kayin kesem jupi jong adong kathan